Kajingyap ya ka Amerika, kajingyap ya ka Israel, kajingpim ya ki Jew, kajingjop ya ka Islam. Kani ka slogan lani ka sur kan hui jong ki HOUTHI rebels. Ki HOUTHI rebels belaju khatru ki ansar Allah ki mi khubor bha hakini kisngi ha ka bidei thma Israel Hamas. Ki HOUTHI ki deina ka jaibriu Zaidi Nasada province kabudon Chapang northwest jongari Yemen ha Arab Peninsula. Ki Zaidi ki de ki Shia Muslim hani lakhot kerteng ki HOUTHI naga kerteng unong yalam jongki o Hussein al-HOUTHI ublalam khamat ya ka HOUTHI movement hausnem khaknespa khanepoar. Hadin tang katuk ani por blasen drop lang ya ka North Yemen but South Yemen ban long no tangkom ko bikari hausnem khaknespa khanepo ki Zaidi ki badina North Yemen kilas dang ya ka HOUTHI movement. Ka HOUTHI movement ha ka badang kong kasdang kum ka jingki ban penne ya ka niam tanrai jongki ka badaihi ka Zaidi ka we na kitnat jong ka Shia Muslim. Ki Zaidi ki kentop ya 40% ki nong ka Yemen kumta ka jingki ka deiru banyobat haladi ya ka kam sanhima bat ka bor sensyar ha Yemen. Ka HOUTHI movement kala long ka sengping atiar baile pasha ya ka sarkar hadin ka jingsyap penyap unong yalam jongki o Hussein al-HOUTHI hausnem arjar saw. Hausnem arjar khatway ki HOUTHI kilai shiman taru ha ka Yemen revolution ka badai ka jingki persya ya ka sarkar ha ka badai bat ka jingkerdu kam ka jingki udor ki marba mardi bat ka jingbam sap. O Presiden ka Yemen o Ali Abdullah Saleh ulab hiar syuki no na ka daw jong ka revolution hausnem arjar khatar. Ha ubnai September arjar khatsaw ki HOUTHI kila yok kni ya ka bor ha Yemen ha ka ba o Presiden ka Yemen o Zabradu Mansur Hadi ulab hiar syuki bat phetno na Yemen. Ki HOUTHI kila thaw ya ka sarkar batip kerteng kum ka Supreme Political Council SPC bansen syar ha Yemen bat ka office kadon Hasana kanongba Yemen. Henry yakni ka sarkar ki HOUTHI shamla itu ni pediang dakari ka pertai. Hadu menta laino tangka Iran, North Korea, Libya ban ka Hezbollah ha Lebanon. Ka sarkar Yemen kabla itu pediang dabaro kiri ha pertai kadai ka sarkar Presidential Leadership Council PLC kabla ka office kadon ha Aden ha South Yemen. Ki HOUTHI kadai ki bersya bahaya ka Amerika, ka Israel ba ka Saudi Arabia. Bat ya ki HOUTHI lakarsyan da ka Iran. Ha ubnai November arja rafulai kileno HOUTHI kila rong jubor ya ka jahaj belatip kerteng ka Galaxy Leader ha Red Sea lani duriaw saw ka jahaj kamut lej si Israel. Kileno HOUTHI hakini khindiat sngi kila berngem bagin target bat thombor be ya baro ki jahaj ki ba lej si Israel lengba ka Red Sea. Ki HOUTHI ki lej kani kum ka jingersyan iki Palestine ha Gaza Strip. Daga babat jubor iki jahaj ki biyaj na Red Sea ki HOUTHI ki kwa banten bena pertai ya ka apot bakinong Palestine ka Gaza Strip ki mat na ka thma Israel Hamas. Kila berngem bakat ba 4 penpoi bam bat dawai ya kinong Palestine ha Gaza kin pensange bat thombor be iki jahaj ki badon jingdei bag Israel ki biyaj lengba ka Red Sea. Ti perlok lada pisutnat yakni ka video sumba ban like bat comment sumba haru ba subscribe ya ka channel. Khub lej bun.